Te ïa ka film Pynngop yn sa pynmih ha ka 24 tarik ha ka sngi Thohdieng mynta u bnai. Te phi la kwah ne em ban ïohi ïa kane ka film Pynngop? Hadien ba la lockdown katto ki sngi ma, te nga kwah sha ban ïa peit ka film Pynngop ka ban sa release ta. Ha ka por ba lockdown ba ka cinema ki khlem pat plie, phi shait trei aïu man ka sngi? Ban ong ban trei te ngam trei, dei shong beit ha ïing, shu practice shad beit ha ïing hi, kum nga nongshad te. Practice shad. Oh, shu practice shad beit ha ïing. Ba nga dei nongshad te. Ym don kam don jam hi ra. Mynta te na lockdown te la sdang practice biang hi. Wan biang practice te long class biang. Te leit class beit kumjuh kumjuh hi. Ïa kane ka film Pynngop por ba la pynmih nyngkong phi la leit peit? Em, nga ban ong ban leit peit te ngam pat ju leit peit teng re. Te mynta ba ka la release te nga kwah sha ma ba ngan leit peit ïa ka film Pynngop. Te ha kane ka film Pynngop ïa ine i Tyngshop Phira bad i Puron Tracy, phi shait ïohi ne em ine? I Bah Phira te nga la ju ïohi teng, bad ita i Tracy te ngam pat ju ïohi re. Te na ka liang jong phi kaei pat ka jingkyrpad ka jong phi na ki paidbah? Na ka liang jong nga te nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ba, nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ba mynta ha 24 tarik mynta u bnai ha Bijou Cinemas, sngewbha phi kin wan peit lang baroh.